ki parlong pat ki parong baro ki be asngo ye kani ka Bible study jong ka balang nang ni na ka balang dom siap Presbyterian Church ai ku blai fi ka ting ka jong tribe nong pnem bi jing Jesus Christ dem ta ka singi ka de ben ta ka balai jong ka jing study jungi na ni ka jing puli jungi ye ka jing duai ye ki phang ki ba fair jong ka jing duai de ha ni ka tayo bla dam ni la pet e ka badon na ka jing duai ki southly benta ki kong san ba ka ta ka long ka jing ro la ni ka jing mani u blai ka ba ar ka de ka jing plai ki pop ki jungi ka jing kala ka ba mat ka jing pan ma u blai so bangin duai ka ba lai bat ka ba saw pat ni pet benta ka singi ba kita ki long ka jing aingo ban ka jing karpan kita kide ki ma sa ki atli ki benta jong ke e badan ka jing duai te kani kam dei ka ban ong no kum ka an ka ba haki por boro bangi duai ba ki don kini nrei kelum lang ha ba ye kran sfang ka jing duai kini ki long ki benta ki ba kham ko san ki ba dan kam ban dan ka jing duai te kum bangi le pet ka men sam te u ban kum ju ru man ta singi ngin se police shu tungin ya duai ko kpa jingi bhabling ngai ngu emen matagani ka por pat ba me ai ka lat ngi gumni ban teng ni jing puli jungi ka tien jumi ka jing study jungi sifang ka jing duai try e ka badan ka jing duai kat banginang teng ban puli try to yalam ngi do man sim jumi bangin sungthu kat bi snow kat ki ba pet ye ka video hang no ki don try to the khu ngi lang baro bangin nyo ka jing start ka jing sungthu ka jing shampang ka e ka jing duai bat kumno bangin duai bat ki e ki benta ki ba ni dei ban ne ha bangi duai khnang bangin nyo e ki juba ki ba me masngu ba ban ai ngi to de khu kan ra ni ka pon du bas dang du ba kut chuka na banga pa ni gini boro teng Jesus Christ amen te kejing aingo ke bening kong inya pit mentang singi kata kalong ke benta ke balai jong ke ke badan kejing duai te kejing aingo kedai kata ke bami na kejing songu jongi yo play nomor ba habangi don kejing songu kumtaru ngisap kwa ban aingo bad gani ke ben mi na do kodonot ke jongi kamla ban sulong tangba ni pendap rukom nomor bangi duai ni aingo yo play lani tu kiwi bentaru kum kejing yero yo blai ha ka por ka stang jong kejing duai jungi kamla ban sulong kejing pendap rukom ndre ban mi na ka dono jungi te hoat ni don kam ban don swa kejing perkhat ye kejing de jungi baru blai ba bangi wan khmat jungu ni wan sisa de kejing burom de kejing pendrit ila dia po jungu bat kum ta ke bangi perkhat ye kejing na bhag jungu iki bola kerkhu ngi hangta ka sami ka jing kwa jungi ban aingo yu te ngan puli ka to gani gi khot na ka tien jong blai ki ba kran sifang gani ka jing tu ban aingo haga city signong philippi kan nong ba saw ka khot ka ban riu haga ni ka khot ni le pet ki don ki bantaru pat ni le pet ki ni ka tayo bladam teman tak singi ro ini pek koi pak benta ke badan ke jing ai haga ni ke khot ke bai dei phang jing ai ngo tekni ke khot ko ong wat khuslai ya ke e ru ndre ha ke e baro da ke jing duai bat ke jing karpat lam bat ke jing ai ngo to phin pen tip ye ke jing pan jong phi show blai tekni ke khot ni i ke don ki kitien jing duai nang ta ke don ke jing karpat kadan kentien ru lambat ke jing aingo kadan ru ki kentien ke jing pentip ye ki jing pan jungi so blai tingi i bakadan kani ke kentien jing aingo hangni hakabe dei bat ki jing duai ki jungi ba bangi ni pan ni karpat no blai ni duai khmat jungu ke deban dan lang ke jing aingo debat kani ke dei ke bo apsal pol utho saki prabangen ha Filipi kibalong kabalang ka ba kemen hagi bubun kilang kabalang ka ba kloy ban ai seka kam ka jong blai
segijing don kam jong ki sakri ki jong u na kapor se kapor ban hamni ngi ibu apostol Paul hi kai ye ki bakinda aingu habaki ki duai bat gani ka jing aingu kadon hagi jaka ba fer ni sem ka bible bakran se phang ka jing aingu jong ki breu jong blai ani ki jing kan tu ban aingu habaki wan ban ya senglang lani habaki wan hakmat jong blai simetru te haka sithi jingnong Ephesus nong ka san ka dukhat ka bar foru hang tu i bo apostol Paul ukentu ba ka weina ki lenti banginyo ya kata ka jingya kata ka weina ki lat banginyo ban em kum ki brio ki bastat ban kum ki bomstat ya ka bu ong dukhat ka ba khatsan na puli na ka sithi ki Ephesus nong basan dukhat khatsan ki bukan bong to kami bha kum no phiyaj kum ki bomstat re kum ki bastat te sibanta na kani ban penlong ini ki breu ki bayat kum ki bastat bat kum ki bomstat kadai ki jing aingo hak dokhat ka bar fo ong da ka ba aingo halaka sngi numar ki ek e baro hau bleu bo kpa hak kertang u Jesus Christ bo try jongi tu ong da ka ba aingo hak ek e baro he numar ki ek e baro te nangning is thu bak kajing aingo ka kanthoblet baro ki bangi ni kan mau ni diang no play te kadan ru haga por ki bakhaman chwa ki por jong sim debet bau kantu ki breu ki jong play bahaba ki wan khmat jong try ban wan da kajing aingo kasam ga ba khnai san ga khot ga ba ar ga ongini kantin to nginya wan khmat utrai da jing aingu to nginya kan ot smot nat hau da ki sam kata ga dai ga jing kantu ka ba ki brio ki jong blai nado ki por ki ba rim ndai haba ki wan hajan jong blai na ga banta banya senglang na ga banta banya duai banya ro yu blai ka don berbor kani ka kantin da ka jing aingo bani i pad upol wong lambat ka jing aingo ha ka por ba usim debet ula la ban walam pat ya kasenduk ke jutang na kejaka ha ka ba kala don ka yeng jong abinadab namar ba ki khun Israel kila sya kni no ya gani kesenduk jutang dan ni kabangi ong kataban nakal kila sya kni no haka jingel athma jungki bat ki Filistia haka por ba kila jingai no ublai kim simla yo ya jingrap jung ublai te haka jingmut jungki ban penan kam ya kesenduk jutang ban yo ya jingjob halor ki Filistia namar kila sya rem katukan ni kila sya penyap sahajar mudai kila le sim ka senduk jutang na kata gajaka ka bagadan khaddu menshwa ka por bo Joshua udang im shwa bo un klab Joshua la bo ya ka senduk jutang ha kata ka sinong Shiloh te bat kani ka sinong Shiloh ka dei ka badan hi ha ka rijong Ephraim la ni namar kidan khadar jat ki khon Israel Ephraim mudai ubayo patang ni ka siteng benta jong Joseph we na ki jat jong Israel bat kabadairu kejat na kabau Joshua unong elam jong ki khun Israel bulai elam ki segari kanan hadian kejing klan no Moses ban cross juga Jordan ban wan seri kanan tega jaka kabau dan u Joshua ki singi jing long teman ju kadai hi hakani ka jaka kabula bo benta nak benta kejat Ephraim bat lebo ru ya kani ka senduk jutang hangta akta ka sinong Shiloh kabadan Ephraim te hadin bagi khun Israel kila ya kilanti ya jungki kapoi kapor haba kila klet yu blai bat kumta hag jing lum jungki banyela thma persya ya ki Filistia kila syarem namar ba kila klet yu blai tebat hagata ka jing perkhat jungki gumno banyo ya jing job kila kanmau ya kesenduk jutang
bat kila lej ban ra ya kesenduk ke jutang ban ra jan kata ke cakai le thamaju ki bat ki Filistia dan reu bleu sim semua bah bat kila yap khambun syu ki brio nang ta bat kum tau kalasa hangta ki Filistia pat hadian ki siam ba jingdon kesenduk ke jutang bat ki Ashdod kam sim lairam nomor kila kedap kini ya kan ki khun Israel bat kum ta kila letra no ya ka si Israel bat lebu ya ka hakata ka yeng Abinadab te usim de ben handian bula simti ke jing usim ula lej ban sim ya kini ka senduk ke jutang da ke jing ilam bat ki lingdo bat pat ba bat ki riurang ba jong ke Israel ban manra ya ka si Jerusalem ke balong kanong ba jung hakata ka por tibat dala yo ban pun poi usim de ben hakata ka jing yalang jong ki khun Israel hakata ka jing duai haka kitab ki chronicle ka baning kong no bakhan riu dokot ba phra lai thu on to bos im de ong ale to aingo how try khot karpat ya ka kateng ju to pan banai ki jingle ju haki jaka haki kanja ban riu kata ka dei ka bos im de ulale ban ngi ba kat uni breu jong blai ubah jing sisa naladi hiru blolong breu bala haki liang ki babon dan rei ukun mau kendiang ban aingo yo blai ban ong ye ki pat lang jong ke Israel ba kin aingo yo blai haki jing duai ki jong ki haga sam ka ba sispa ka khot ka ba sauru ni sem to ki jing kan tu ba wan si ki jing senglang nani si ki khrdop jong blai ba kin wan da ka jing aingo lani bat ka jing bangin da aingo ka kentien ki bong turung se ka khrdop jong u bat ka jing aingo se ka phlau jong u da ka jing yero tu aingo ye u bat tu kerkhu ye ka kerteng jong u te bat na lor jong ka bangila puli men na sithi sikinong Philippi ki bo Apostle Paul kan tu ya ki parabangen ha Philippi ya ki parabangen ha ka balang Thessaloni ru kalnong ka ba ka sithi ka baning kong si ki Thessaloni kalnong ka ba san ka khot ka bakhat phra mi sem ya ka ba Yesriem ka ju ka jingkan tu ban aingo dengan puli ka sithi ki Thessaloni kalnong ka ba san ngamot ka sithi ka baning kong kalnong ka ba san ka khot ka bakhat phra haka ei boro to fin ai ka jingu namar kani kan ka long ka manu blai ho Christ Jesu shapi te hangni ngi ba dian bu lo ong ka khot ka bakhan nyo to duai khlam da put ha ka jing duai la kan tu ba ka ei boro bangin ai ka jingu show blai but wong ne ba ka de ka man ka jong blai how Christ Jesu sangi te tang ni kini ki katu kan ni ki bentana kten jong blai ni so thu ba ka jing aingo kalong bet si benta hi na ka jing em Kristan ha ka jing duai ka jongi langi long ka long ki jing duai ka bungi duai simet ha ka kerpang ne ka jing duai ka bungi kendu lang kum ka jing seng ning yadon ar langut bungi duai ne la manong ki jing duai ka besikhlep mat ha bangi dang ya lenti ning dang trikam kade benong ka jing kum ka jing pen herban sim ka jongi rengkat bat ka jing duai te kamla long ba nagi jing duai jongi bangin klat ban aingu yu blai te ha bangi don sia ka jing dai ka bajan bat ublai ka jing songo kan dap kan slay ka dono jongi mengimat ki bangimla ban mudur ki bangimla ban kamilanti bara bangi songo yu blai ni dan kamru banda aingo Apostle Paul dalade hiru ulong breu ba yai aingo so blai hakawip ko ni sithi jung u light no tang naki lightly sithi kata Galatia iwei Timothy but Titus usdang ya ke sithi jung u da ga jing aingo
khalai tli sithi bu apsal pol da tho ban na ki ni khalai tli fautli sithi kisdang da kajing aingu juk yo blai te kajing aingu yo blai kadan berbor haganu ganu benta jong kajing duai jungi lane kajing kristan jungi kalong ka babyang ka badai por ki por baro ndai bangin da wat ka por bekerpang ban aingu ndai haki por baro kadan kajing dawa yangi tengi kan mau yo apostle Paul badu Silas ba kapor ka ba mpoi perkhat bakin dang kan mau yo blai ban aingu yo ndai da kijing ruai kila aingu yo blai hakapor jong kajing tenjo ka bakrau bat kata galong hakapor gidan hak yeng bendi ha Filipi hadian bala kemiki la mudui persyai ki daki pajba la set iki ki yeng bendi la pha ban bo se chaka kham kerpang ka kham sepo la te iki la lani la khom iki kejat jong kiru dagi hagi dingsong bakin mla ban khi seno hakabukum kata hakapor si tengmien kilar wai ro you play kitab da kajing aingu you play but hadin kata u play ula le ka kamba ka kampla ula pen khnyu jumai bakrau bada kata kajing khnyu tau jumai kita ki kenjri na ki kiti jungki ni ki kejat jungki kita ki dingsong ki balat pendat ni ki kejat jungki kila suhab laga hab but apostle Paul badu Silas kila la ban suyeng bat nang ta jingkhang ju ki jing bendi kila plelut but apostle Paul badu Silas kila la ban yat ta po yeng bendi kum ki brio ki balat lut de la ban dan kino ki jing kum bangi kendu hagini ki sngiru ki babon ki rukom jing kendu ya kendu ya jing tenjo na ka daw jong ne u coronavirus kini ka khlam ka bala phriang kijat jing tenjo ndai tang na ka jing pang ka bayo nong ni nri ki wei pat ki jing tenjo ki jing ki bangi mat ni la man ko ngin khia nri ni kendu pat ki jing tenjo na ka daw jong ka jing don kini ka khlam dan re ka bukum kini ki poru ngimdan gano kedaw ban ong bangim la ban aingu yu blai nomor kidan ki por ka bangi ngila dan kam iki mensua ngila pan no blai ngila yo iki te la kum no bangin kan mau ban aingu yu blai nam ta ki iki bangila pan ki por ki blale ha bangi duai nam ta ka jing penkhia na ki jing pangjungi ngin kan mau ban aingu yu blai na menta ki jing penkhia jong ngi ki por ki blale sisat ni de baniro yo blai habangi dan pedeng kijing pang ban ngimat ya kijing pelat ke jong na kita kijing pang kala benong na keding khlam na ni kiwi ru ban kabening kong kalong bangin aingu yo blai bangin ang la ban im nani bangin la im namar kijing don jong ban ngi kijing ada jong ban bo pen sam ui ka men sim jong im ndai ka no ka tiar katar ka no ka dawai ka desin hoi ni penan kam ki nomor kita ru ki dong kilong ka wei ni kilat ki bo bleu ai ngi kum kilat ban plat ngi tan re ka jing ai ngo kan ning kong seno so blei ka acknowledgement ka jing iro ka jing ai burom kan ning kong seno so blei am de kata ka de ka men sim jong kristan uba don ji sha ka donot ka basungu yu blei but ni don ki poru habang ni duai na kapan taki khunjungi nam taki perlok ba bleu ni dai yang ilang boro hi na ki jingma na ki jingmen sau ban na ki jingyap hi ngin kan mau ba iki por ki bo blei ulat tuat yang ni na ki bo bon ki jingma but ni don ka dang ban ai ngoi un ta kata den habang ye kendo ye ka jing su ni songtho ila dia bangi dan pedang gejing tenjo ka bakrau ka dan gejing tiplam jungi ka mudui persya ingi namar ki pop ki jungi habangi kan mau gejing isnai ki jong blai bo la ma ki pop jungi habangi la kla ka bamut ni don ka daw ban aingo un mar kita ki por ki bo la ma ki pop ki jungi bat kum tangi don ka daw bagin songkermen ru bo blai un isnai ban ma ingi habangi wan ka donot ka balwet ka sengusi buat ka bakla ka bomat namta kita ki pop ki jongi te kani ka de ka ba ngi sem
hakapor kum kuwei ke nuksa pat hakapor ba ki khon Israel ge kendo e kuwei pat ke jing tunju hakapor jing sensiar ke jong u Jehoshaphat uba long sim jong ke Juda ke Israel hagani kapor ladan arbanta kahima ke basenang ke baki khot hi ke Israel lani ke Ephraim lani ke Samaria kat kum ka keteng jong nongba jong ka ke benta pat kahima ke basen sethi ke dei ke hima Juda ke baganong ba jong ka ke dei ke Jerusalem te kalawan ke jing tenjo yaki nomor ba kalawan ke jing herthma jong kinong syun jong ki kita ki mawa bat ki aman bada kata jingwan her jong ki laker upat lang bubun ba Jehoshaphat ublong sim jong ke Judah ta kapor ula khnyo ula septiang bat ula khot ye ki pat ba jong ke Israel baro bakin ya syathan bat banya duai te hakata ke jing penrit jong Jehoshaphat bat ki khon jong ke Judah ken ki nong shong Judah ublai ula kolar bun plat yaki haga khot haga kitab chronicle ke nong ke baning kong haga ba arfo ke kitab ke baning kong ngamut ke kitab ke ba ar ke nong ke ba arfo ter ni syam na do ke khot ke baning kong yagani tengi syam ke khot ke ba khat san ka do khan nyu bu blai ula pen sloriki ula kubur bo un sumariki bana bau kila yo egani ke jingkular ke jong blai kila mani u nang ta bat kila yero yo try ong ni ke khot bakhat khandai da ke sawa ke jing sawa ke bacham bha bana ka step ke bubun kila let ban yele ye ki nong syun ju ki hakata ke chaka ke bagi alum ke bagi khot keteng ke tekowa but Jehoshaphat ula yo bor ula penslur pat yo ula do kata jing khawai jing septing baru ula kenturu yaki pat ba bikin sania trying semi kata khot barfo nangta ula jet iki brio ki ban ruai ban yero yo blai hakata jing le ila thama ukan mau ye jing yero yo blai uda jet kerpang iki brio ki ban ruai ki nong elam jing ruai ki bakan sai na pedeng jong pat ba ade ni hadu kat nongi kan mau ni kisni ki jingen da jungi bangin ruai but hat kita ke jing jet jung ru ongi kita ke nong ruai bagin nyalam ni jing ruai ki badon ni kentien ke boong tu aingo yo try namar ke jing isnai jung u kana jiunom kata ngi syam ke khot bar pho te namar baula de kumni ulama ye ke jing job ru ublay ula jubab ye jing kerpat ke jong u ban yo ye jing job halor ki nong syun ban kila yo ye jing job ublay hit la de ula le ban yele akhmat jong ki haswa jong ki bot la penyam ye nong syun jong ki baro bat hadian sausngi kila ye lompat ha jaka ke beketeng ke beraka bat hangta kila yero yo try kila kerkhu yo try te gi wanra ye jing aingu ki jong ki tikum ta ke jing aingu abangi i nagani ke jing im ke jing jia ni i baka pelat yang i na ke jing septing ki dan ki jing kta jong ke jing septing ke jing sung atitin ndre abangi dan ke donut ke ba aingu ni yo ye ke jing pelat ni kita ko mala pelat yo Jehoshaphat bat ki khon Israel bat ki jing duai jong iro ki long gi batrekam kilong gi basaiso ngiyo iki jiba na ublay te bat kumta tatar ni syam gi bon ki bantaro tien jong blay ki bakran sipang gi jing aingo kata ka degen benta ka balai jong gi jing ruai ka benta ka basau pat ka ba judan ka ba kelum gi jing ruai ka dei ka ba khadu ka ba krp ka dei gi jing kerpat bon sina bangi perkhat gi jing ruai ni kham perkhat tangi ga ni ka benta ka ba khadu nim jukan mau ya ke jingero yo try ngim jukan mau ya ke jingron kam ngin ya betchwa but u mangin kala ka bomat naki pop ki jongi so mangin kerpan ngim jukan mau man aingo yo blai bateng teng ki jing duai jungi kilong ki batang ki jing kerpat sudah klam dawan hakmat jong blai rengkat bat ke jing sumu yo kum ki kimi ki pa teng teng haba ki khon jungi ki nang tang ban pan kim pan pau ye gono ke jing
buram ingi na nek jing sungu ingi teng ka buka penok men sim ya ki kemi pa te kalong kum ta kum ju hi bat ublei jungi ku pa jungi bah peneng bah bangi wan khmat jung tang ban kerpat tang ban ut ringim dan pat ban yero yu ban sungu yu kata kalong ke jinga dei ke basilyang rei ublei jungi ulong ublei basung bah ha kita ki bakloi ya ke ban aingu ya ban yero yu ban penbet jela dia shua bat u shua bukin kerpat te ha ki jing kerpat jungi ki bon ki ni syam ya ki kentien ki ba fer ki ba yang nak benta ke jing kerpat ke jing doi jungi ha ka english ki khambon ki jektin kum ke intercession ke bangi ong ke jing aside ha ka khasi ki entreaties lani ki jing kerpat rit ha khamat jung blai kepada kerpat da ke jing penrit ila dia ki request lani ki jing pan ben ha bangi request kamat ni pan ketin jung blai ke dan ki english version ni kini kentin ki petitions kamat bangi penpau kamat jung blai jing non kam jung ni kum bangi lidra application kamat jung kino ki bahalor kita ki long ki petition jung ni kamat jung blai bat ke jing yathu ek bangi angnot ni thrang ka donot ke jung ni lani ki desire subong tegani ke jing kerpat ka hakaktin ka bangi syam ka bible ka khampan kam ya ka contain supplication te ka kan thup igini ki be ru tegani supplication ka ba ni pisham ya gani kum ka contain jing kerpat ka dai ha ka to bangi la pet na ka sithi sinong philippi ka no ka saw khot ka ban riu ngan puli biang ni ka ha ka bala kentu ban kerpat ha bangi tuai wat khoslai ya ka ru rei ha ka boro da ka jing duai ban ka jing kerpat lambat ka jing engu to phin tip ik jing pan jung phi se ublai te hoat ki dan ski contain kum ka jing pan nani ka request te ngi samru ya gani ki jo contain jing kerpat ha ka sithi ki ephesus ka nong ka ban riu ka khot ka bakhat phra ha ka bo apostle paul ha ka jing kuntu jung u ha ka jing duai jung u ki param nge ha ka jing duai jung ki ba man ka sngi ban kerpat te ki contain ki bong da ka ba duai hala ka sngi da ka jing duai bat ka jing kerpat baro ho mansim bat da ka basumar phang kani da ka jing minot bat ka jing kerpat baro na ka benta ki ru khuit te hang ni apostle paul u kanthop ya ka jing duai na benta ki baro ki bangi don kam ka jing duai ka ba hau mansim dai ka ba khlam ka jing ram mansim bat ka jing duai ka jing kerpat ru na ka benta ki we dai tang na benta ka jing don kam na jong rei na benta ki we ru ki parabungen te uladon we u sim jong ka juda u ba la yat light no blay ha ki jing sakri ka jong ta sim manase mishem ha ka kitab ka ba ar ki chronicle ka nong ka ba life lai ka khot ka ba sifo hado ka ba khat lai bo news im u la yat light bat kum taw la sha job no ha ki nong shun dan puli ni de khot tiu try ulakran ho manase bat ha ki brio jong u ndai kim sim la sutnyo namar ka taw try la walam halo jong ki ya kapten upat ya pomus im assyria ki bala lum yo ki bala kam yo manase ha ki kinjri nar bat ki bala khum yo da ki sai khum bat ki la let lam yo shababilan te ha bo la long ha ka jing sitom ula kerpat yo try ublai jong bat ula penret ila di sibon khmat ublai ki kpa jong bat ula dawai bat ula kerpat yo bat ula sngo ki jing kerpat jong bat ula bolam yo pat se jerusalem ka hima jong teu manase ula tip bo try ulong ublai tengi ni ya nuksa jong briu ubangat ha ka sitom khat ka kutlat khat balas IT de hido blay u bun sa job ki nong syun jung ki bakhlan bat ban sha rong ban sha set ban sha pen sitom ha babylon ndrei ha bo la karpat u blay u yo snu yu te
Usem David uba long way niki nuksa jungi kum shakri jung play uba kamla banduai uba penut sha ka por jing jung jing duai haga sang ban rio ga khot uba khandai wong ba udu ublay uyo snow yegi jing duai ki jung Daniel ru haga por kabodang dan Babylon ula duai hakmat jung blay ule saj but ublay but ublay ule snow yo Daniel te kajing duai kala benong ru haka dur jung ki jing pan te hot teng teng ki dan ki por ki ba ni sham ba haga Bible khasi jungi la thot ka jo ka ten jing karpat te ka paring pat teng teng la thot ka ten request na ka ki jing pan te lakan tu yangi bangin pentip yagi jing pan jungi se ublay ka bangi la puli menen ang to ka sithi ki Philippi kan nong basau khot ban riu haka bala haki jing duai jungi rengkat bat ki jing aingo bangin pentip yagi jing pan jungi se ublay te bat kani ka dei ka ba dan ru kejing yarap ini namar bah bangi pentip iki jing dan kam jingi se ublay ki ek bangi pan ublay ru udan ya ga ek pan ban kar khui ngi nang ta te kham tam ni sham ya ki jing kran ji phang ki jing karpat lani ki jing pan haki ek bo try su hi dala deu la hi kai haka por burang dan haka ni ka perthai men ba udang ya haka ni ka slak hando Try Jesu la kren bahas phang kajing ton kam jongi ban pan nani ban karpat no try yegi bangi don kam ha gospel Matthias but haki we gospel rungi shem u hikai ngi bangin pan but ba bangi pan an ai kita hangi ka bangi pan hagal nong ka ban nyo ka khot ka ban nyo ka gospel Matthias ban ngi shem ru ka nong ba khat we jong Lucas kun khot bakhat we dengan puli na gospel Matthias kun nong ka banyo ku khot ka banyo kidai ki khot ki bangi tip man ru bangi dang khna la sing le snow yegini ki jing kentu ki jong try Jesu wang topan te on I happy on sa I happy to what defense shem to tiet te on sa play happy na babaro bapan upriang but ubawat usyam but ubatiet on play but yau batiet on play te simple ni ini bakalong syai kedar kalong simple ke bo try Jesu bangingin pan te on sa ai klam da pan kumnongin la banyo ya kata ka bangi sondon kam teng teng ni por ke jing duai jungi ban pan ban duai bon ki ngi skorpat kalum rei ya kata ka bangi don kampat ngimjer keteng khamat jung play te kumno ka ngin yo te bad habangi pan nam ta ki ki babha lani ngila ban ong be de ba kaman ka jung play ublay ulong bakloi ban ai kata ngi ukpa jungi ba beneng ulong bakloi ya kata ong try Jesu ka ni ka ju hi ka nong ka banyo kedekot ke bakat wei pan ngan pulih ni kentien angkum ni nomor kata lada phi ki balong bomman pitip ye ka ban ai ki jing ai babha ki khun jong phi ka bakan no tam bo kpa jong phi ba beneng un ai ki ru ki babha ha kita ki bapan u kani kadai gajing pentikana gajong try Jesu ba ya kata ka bangi pan an ai dau pa jungi ba pening te wa nuksa bangi ki kemi ki pa mo ni de tang ki breu tang ki nong pop ndre ni tip banjet ban ai ka ba ki khun jungi habangi ai ka no ngi da pensitom ban ai da kata ka ba ka bangi songthu la de ka ba bangin ai te kan no tam wong try Jesu bo pa jungi ba beneng un ai but om tang kata drukula ruban ai man simba khoi la dang ni pan hagini ki kani ki tayo ki bladam ni la yo ban rakhi
ya ga singi Pentecost bala ai men sim khut ha ka balang nado singi Pentecost batado mentaru bleu ai men sim khut ha kita gi bawan so try jisu gi ba priang yu te hni kala gospel Lucas kan nong ba khat wei ga khot ba khat mai kan don gani ga jingkular ban ai men sim khut Lucas khat wei khat lai katen gi ba ongkum ni namar kata la da phi ki balong bamman phi tip ye ka ban ai ki jing ai ba bha ki khon jong phi ka ba kan tam ku pa jong phi ba beneng un ai yo mun sim ba khoi ha kita ki ba pan u tingi ba ka jing duai ka bangi da duai bangi kerpat ni pan ni ki jing dan kam jong i khmat jong play ni de thu e ki hi ro ka dan ki jing kular ban ai te ya kita ki be menjur lang ada ki duai arungut ki menjur lang sepang ka ek ka baki ken pan la kular ban ai ka tangi siam Mattheus kat phra kat khandai ban ba habang pan ye ek ha teng ka jong try jisu u kular ban ai kata habang pan da ka bang yene ha u bat ki tien jong uru bangi ki yene hangi ye ka tau kular ban ai ban habang pan u ka ki ek ba ya ka ru kular ban kular bo kapaun ahengi ban kular ban ai ladangi ni pan habangi sumar ki hukum ki jong ikini ngi shem ki khot prefer ha ka gospel yonis kamtam ka nong ka bakhat saw nong bakhat san nong bakhat riu dengan puli ikini ki bentana ka tin jong blai gospel yonis ka nong ka bakhat saw ka khot bakhat lai khat saw kan tin gi boong te ka ek iru ba phin pan ha ka kateng jonga ye ka tangan ne bonyo panan borom yu pa ho khun lada phin pan ye ka ek iru nanga ha ka kateng jonga ye ka tangan ne ken tu try jisu huni kular ba ka ek bangi pan no pa jongi ba beneng lani ka bangi pan hin no try jisu ha ka kateng ga jong try jisu lani ling ba jong lani daga ikhtiar ka bangi don ha hukum ki balanget ha ya kata uong ngan le lani un pen un jubab ya kata ka bangi pan haga lenong ka bakhat san pat ka khot ka ban nyo rung siam ya ka jingkular ka ba ongkum ni dada fi yene hanga bat ki tin junga ki yene afi ya ka ro ba fi man phin pan tekan long afi tehning I bakadon ka jing pentikana bangi nyo ka bangi pan kat ka bangi man pan lada nyaine ka jingit jungi ka jing sania jungi ho try jisu balada ka ktien ka jong ka ktien jong blai hi kalong ka badon kam kalong ka benta ka ba kongsan ka jing im jungi baka yaine po jungi bangim ngim nyat lat ye ka ktien jong blai te teng teng ha bangi yat lat di nak ta daw bangi mioro badru gedan ru jingkular susu ka khot ka bakhan riu khan bat kal nong ka bakhan riu ka khot bakhan riu tra jisu ong biang phim chimla jet ingan renga ngala jet phi bat ngala thong ye phi ba phin yor ye let bat say so bat bo so jong phi unyene baka ikairu ba phi pan no to ka pa ka teng junga un ai happy tegani ka jingkular ban ai do pa jungi mahabneng habangi pan e no o haga kateng ga jong try jisu hagal nong ka bakhat riu yones ru ka khot pat ka ba arfulai misem mi gani ka jingkular haga ta ka sngi te phin pan e phin om kali yanga e ru sisa sang ong phi baki ek ero kat ba phin pan nau tau khpa ka teng jonga ai fi tiki jingkular ki be stream bani shamru ba yones utho haga sithi ke jong uru kalanong ka balai ka sithi ke bin kong nong balai khat ba fu ar balada ni sumari ke hukum ke jong blai kata ke ek bangi pan un ai hingi nangta lakan turu
ngisem ru ya bah bangi don kam mi gijing start bangi laban pan nau blay bangi nyo gijing start un ai ya ka udah ba ai kelut tang bangi haban pan da gijinget ya ga ngisem maka sitiu jacob kenong baning kong khot basan ban riu ndrela da unu ru na phi udona gijing start tun pan nau blay uba ai kelut je boro bat ubam kena ben Tian ai kata hau nrei tu un pan da gijinget klam da atitian AARM nomor uta ubada sengu atitian ulong kum gijingat phlung keduriau ia kabala be dagal air bat ba la pensat kenting nomor wat ai boto briu umut bonyo diang AARU no try tingi i ni bagajing kentu kalong ba habang idon kam gijing start in pan no blai un ai tambah ngi de ban pan da gijinget te kamut bai kiwi jing don kam jungi ru kalau benong nam ta gamet jungi ke jing bam ke jain kenap ke jakasa kalau benong na ta ka kam bengi don kam ben tre un ai ngi ka ta ka kam kalau benong ke jing pen khia na ke jing pang ki bengi don ki mat ki jungi ke jing krau jungi un ai ngi tang bengi hab ban bo jing mut bagi don gini ki kendon ka tu ka ne kum ko basumari ko kum jung play ka bayene how try jisu kebapan ke keteng ke jung bat kem ter ba la dangila ban ken mau yi gini te ke jing kerpat ke jung niru kila banoh ke dur jung jing sa lani ki ke ketien phareng ke bong ke intercession misem ha ga sithi su timothy ke baning kong ke lenong ke ba ar ke khot ke baning kong hang tu la kentu na lor ki jing kerpat ba ini side na kabunta ki brio ngan pulai ke ni khot sithi ke baning kong timothy nong ba ar de khot ke baning kong tenga kerpat henga ketun ning kong namar kata ban penlong ki jing kerpat ki jing duai ki jing side ki jing aingu na kabunta ki brio baro tang ni nisem ke jing kentu ban ya side ban duai na kabunta ki par brio om tak kena mentai ladi om tang na mentai ki bahayeng masam nani ki ba jan ha jing dai jungi ka bukan jam sim nrei mengin kerpa na ka mentai ki brio baro kata ka dai ka kamram ha jing im kristan bat ka dai benong si benta na ka jing duai jungi ka ba man kesing hoi ki dan ru ki benta ka ba la yathu ingi bangin la ni ketu ingi bangin duai nam ta gi nong sin cha jungi te kata kalong si bentaru ka wei pat na ka kamram ka jong kristan ban duai na ka benta lani ban kerpat na ka benta gi nong sin cha te ga ni ka kajing side na ka benta jungi wei ni shambo try jisu hi de ulong ta ba ya side akhmat jong blai na ka benta jongi sithi ji hebru nong barsan ka nong ba nyu khot barsan balai thu rupa du isaya na du kapor jong isaya kamba arjar nruspa ne newspa snam shwa jong kanigas niga ya ga menta bo blai le thu lupa ha ka kitab isaya nong ga san phulai bo try jisu unya side na ka menta ki nong ren kang na ka menta ki nong pop ki bakum mangi bat kata ka dai kabala kenturu pat yang ai fi kum ki bangit ho Jesus Christ banginya sa na kam ta ki brio paro tikini ki long ki sautli ki benta jong ki jingduai ki bangila yo man pendap ta kasing ka bamta kasing ki ka balai bat ka basau kata ka long jingai ngu bat ki jingkerpat tingin sebeteng pat aku wei ka tayo hakabe de pat bat banginya pet ye ki nuksa jong ki jingduai kumno ka sedang ke jing duai haki por ki bakhamen chwa kumno ba ki brio ki jong blai ki la duai bakata kan long ke jing rap ingi abangi pet kumno baki ki la duai ke ka bla ja ke jing jong ki banang to pan in saya skiwi ki pat ki phangru jong ke jing duai te to blai un kerkhu ya ke ka bangi la pendap man ka por tengah kerpa di firu banyai duai na ka benta jong ke imlang kesalang jungi ke jela jungi ke ri jungi
nagamenta ke jing ada nagani ka khlam nagamenta ki mat ki jing nagadaw ju ni ka khlam lagalong ki jing pang ni ki bai baginyai karpat ru nagamenta ka gospel baga jingelap ya ka gospel jong ka jing panem ka bo bleu la ai do khun jong Jesus Christ kan nangya seprang kumbau bleu manhi kumbau la ong lembau try Jesu ong to duai ong keleng kha kala berli to duai nak benta ki jing nong try te ka dei hi si benta na ki jing karpat jongi ha ki jing duai jongi show blai to blai un kur khui ngilang baro ta ka buram ka jong amen tu ngi penwai ko khpa jingi bhabneng sesina trying iban jan jumi aingu eme bamela ai kini ka tien jumi ni ka por try begin su thu shu phang ki jing duai ka bolong we ni ki benta ki bokong san jong ka jing em jongi ka jing de me blai jongi khpa jingi bhabneng bar ki jing de jongi bat me unong pem e jongi try Jesu baro mansim bakhui ubay side ru na kamenta jongi try to kur khui we pi we na pren jongi bale snoi ni video bat ki we ru ki bandang snap adin baginang yo ban mat e ka jing em ka bakman na ka jing duai ka jing em ka basai so ki jing duai ki ba dan sisa ka door bat ka jing sai so ki bakta try ye ka ban pen bha shu ye ka ban pen jan shu ingi ka jing de jongi bat me try to snow ki jing pa jingi bara ka boy no ru to ai ki jing ki jong Jesus Christ ka jing ba ka jong bleu ku pa lam ka jing slok mun sim bu khoi kin dai shongkar hai lam bat ni banyai Christian boring ni bangi tuai hoi ki ru nge ru ki badan hang ni bada klen slok puthai man ta bada du alak laru amen bless you.